khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshna phlim Khasi napoh ka jylla bad ki tyngshop ki puron, ha ka 7 tarik u Naiwieng 2025 ki la leit ban peit bad ban ai ka jingkyrshan ïa ka phlim Khasi Ka Raibi, kaba dang sdang pyni mynta ka sngi ha Bijou Cinema Shillong. Ki nongshna phlim Khasi, ki tyngshop ki puron bad kiba la ïashim bynta ha kane ka phlim Raibi, hadien ba ki la dep ban peit ïa kane ka phlim, ki la ai kata ka jingïaroh ba kyrpang ïa kane ka phlim na ka jingtbit u nongshna ïa kane ka khana bad ka jingtbit ki nongïashim bynta. Ki la ong ruh ba kum ka kyrteng Raibi, kane ka phlim ka ai shisha ka jinghikai ïa ki paidbah lada ki wan ban sakhi da la ki jong ki khmat. Namar kane ka phlim ka dei ka khana kaba hiar pateng, lada ki leh bha ka Raibi kan bha, bad lada kin leh sniew ka Raibi kan long kaba sniew. Ki nongïashim bynta ha kane ka phlim kiba kynthup ïa u Armand Siar kum u tyngshop, u la ong ba kane ka phlim ka long kaba pher shisha na baroh, namar ha kane ka phlim ki ïa ak shi ïing shi sem. Ki la kyrpad na ki paidbah ba kin sngewbha ban wan ban peit bad ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka phlim kaba la pynhun shisha haba ki wan ban peit. To phi lah ban ïathuh khyndiat haba ïadei bad kane ka phlim Raibi. Mynta ka sngi la ïoh ban peit ïa kane ka phlim Raibi, kane ka Bijou. Shisha ka long shisha ka phlim kaba itynnad bad kaba don jingmut. Katno kynta kane ka phlim ka shim por? Ba 2 kynta tam ïa kane ka shooting. To kane ka phlim ka ai jingmut, ka ai jingsneng ïa ki. Kane ka phlim ka itynnad shisha ba shibun ki jinghikai ïoh na kane ka phlim. Haba ïadei bad ka jingïeit shipara, kata kumjuh haba ïadei bad ki mon samla, lane ki nong samla, ym dei ban lehkai. Ai jingsneng, ai jingsneng bha ha jingim samla, bad kumjuh ha jingim ka jingïadei shi ïing shi sem shipara. To ka don ki part kiba kumno ba kynmaw phi, ki kynja kiba kumno? Kawei hangne kaba ïoh jingsneng kaba khamtam ka juk social media mynta. Ki samla kim dei ban itynnad lyngba social media, ngim tip ba kaba kane ka phlim ngi ba ban ba ngi peit lyngba social media ngi ba briew ka lai ka tu ba dei ba anna. Te kito ruh ngim dei ban shu ngeit than mo. Te ka jingïeit hi donkam hi ban da tip bha khnang ba ngim dei ban tang ha ka ria mo. Nangta sa kawei pat kaei kaba nga sngewtynnat ha kane ka phlim ka long ba pynurmen. Ba hap ban peit bha ïa ki para ïing sem bad kumjuh ki para kin para ma ki dei ki la pynurmen. Kyrteng Raibi ka kham hiar pateng bha ïa ka tam sniew. Ka Raibi ha kane ka phlim phi kumno, ka Raibi ka wan kumno? Ban ïa ka tam sniew ïoh. Ha kane pat ka kam sniew ma ka Raibi ka dei ba teng teng lada ki kmie ki kpa ki leh kiei kiei kiba sniew, teng teng ka hiar Raibi sha ki khun. Te kumjuh ha kane ka phlim ngi kumta ba ka jingleh bakla, ka jingim bakla jong ki kmie ki kpa ka pynjynjar pat ïa ki khun, ka hiar pateng, ka hiar Raibi pat sha ki khun. Te kum ki kmie ki kpa. Shisien ba ngi la shim ïa ka jinglong kmie jinglong kpa, ngi hap ban im kata ka jingim ba khnang ba pateng ka jong ngi ba sa wan kan im suk im saiñ bad kan bha kan miat. Kaei jingïohi phi Arman bad i Ricky ki shipara ki Arman, kaei jingïohi phi kumno shipara? Ka itynnad ïa ka jing mo, Arman don la ka jong ïa ka bynta. Te Ricky don la ka jong ïa ka bynta. Ïa ka bynta ba ki shim, ïa ba ka bynta ba ki don. Ki la pyni ïa ka sap kaba ki don. Nga itynnad ka jingshim bynta ka jong ki. Bad nga ïaroh sha ka jingshim bynta ba ki la leh bha, ba ki la shim bynta, ba ki la pyni ïa ka sap ba ki don. Te nga ïaroh sha ka jingshim bynta ba la kane ka phlim. Te kumba kawei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga ka long ba ïa ki para Khasi, para Khara, ka Bri Hynñiewtrep, sngewbha ba phi ong ngi burom bad ngi ïeit ïa ka ri, ïa ki mo. Te ka jingkyrpad jong nga ka long ba wan lem ban kyrshan ïa kane ka phlim. Ka jingwan, ka jingkyrshan ka jong phi iwei pa iwei, para doh para snam, ka dang ai mynsiem ïa ki nongshna phlim bad kumjuh ïa ki samla don sap ba ki dang lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Te tang kine ki. Sa kawei khyndiat ba ïeit kane ka phlim, kine ki sngi ka mih phlim Zubeen Garg, Roi Roi Binale. Ïa u Assamese u duna hangne Shillong. Te ki show em ki full house. Lada dei Bijou ne ha Anjali, kaei ka jingïohi jong phi la, ïa ka jingïohi jong phi. Haba dei kata sngewsih ban kren hangne, namar ba seh haba kren. Namar ba Teng teng ngi ki para Khasi ngi ju peit bad ngi ju ïohi tang ki jingbakla jong u jong la jong. Bad ngim ju don pat kata ka mynsiem ban ong ba ngin leit ban support lane ban kyrshan ïa lane ban ai mynsiem ïa ki para Khasi. Hynrei kiwei pat ki jaitbynriew mo kum kaba phi ong ba ka film jong u Zubeen, te u la dep ka dang pyni, ka dang pyni. Ki sngew ïoh mynsiem ba kiwei ki jaitbynriew ba wat lada ha Shillong ki don tang khyndiat ngut ki cinema hall ki dang full. Namar balei ki don tang mynsiem ban kyntiew lane ban ïarap para jaitbynriew jong ki. Te kaba sngewsih pat ïa ngi para Khasi jong ngi pat kim don kata ka mynsiem ban support, ki don tang kata ban ong ba ban ïohi kaei kaei ka jingbakla juno juno bad ban condemn, ban kynthoh social media. Te kaei kaba nga sngewbha ban ong ba sngewbha ka para Khasi lada ki don kata ka mynsiem ban ong ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, sngewbha wan kein shakhmat ban support ban ai mynsiem lem, khamtam ïa ki samla donsap kiba ki ïeng ha la ki jong ki kjat. Lada ma ngi iwei pa iwei ngim wan ban support, te kumno pat kein ma ngi ki samla lane ki samla donsap ki lah ban kiew lane ban pynpaw ban pyni ka sap kaba ki don. Kong phi, phi shim bynta kane ka film? Nga shim bynta. Phi shim bynta kum kiei? Nga shim bynta kumba nga pynmih ïa i actor P R Man Disiar. Te ka long kumno kane ka film phi shim bynta? Ka pynjngi jong nga teng ka film ka long kaba best, kaba don jingmut. Te nga shu kyntu ïa ki paidbah ba kin sngewbha ba kin ïa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat namar ba bun sien ngi ki briew ngi shu im ha kane ka pyrthei ngim tip te ngi long Khasi kumno. Te ngi hap ban tip ïa kata ka raibi ka mut aïu. Ka ha jingmut jong nga ka raibi te ka mut ïa ka jinghiar pateng. Lada ngi kum ki briew ngi leh kano kano kaba sniew ha ka jingim jong ngi ka mut lashai ynda hadien habud ki khun ki kti jong ngi ruh kin sa long, kin sa bud pateng te. Te ngan ym batai ha kane ka film ka long kumno hynrei dei ma phi kiban sa wan ban sakhi ïa kane ka film. Ïa kum ngi ha ka film raibi. Nga kum i ba pynbieit i actor. Bieit i actor. Kata ka kumba nga pynbieit te long ngi im hangne ha pyrthei ngi dei ban long ban im ïa ki briew kiba bha. Namar ngi lashai hadien habud ngin hap ban long ki kmie ki kpa, kumta ruh ngan ïathuh ïa phi nga la long kmie. Te lada nga im ïa ka jingim kaba bha, ka mut ki khun ki kti lashai kin i ïa ngi ba ngi ïaid ha ka lynti kaba kumno te ma ngi ki kmie ngi dei ban pyni ïa ki khun ban ïaid ha ka lynti kaba dei, kam dei ha kaba sniew namar lehse da ka jingleh jong ngi kan hiar pateng shipat sha ki khun. Te ki briew mynta lashai ki khynnah samla mynta bun ki bym tip ka mut aïu raibi. Te ban tip tynrai kata ka raibi ka mut kumno wan ban peit hangne ka film ka. Kaei ka jingïohi jong phi haba i Arman bad i Ricky ki ar shipara? Nga itynnad ba ki namar kine ki dei shipara ha pyrthei. Te hangne ruh ki ar shipara itynnad hi ngan ong kumno. Itynnad ka bonding jong ki. Te hangne pat ki long ki stranger ba ithuh iwei iwei. Kum Ricky i dei ba shun ïa i Arman te. Tai. Nang batai ba. To phi lah ban ïathuh khyndiat ïa kane ka film, phi shim bynta kane ka film ne phi shu wan peit kai ne? Ïa kane ka film te nga shu wan peit. Te phi i kumno ïa kane ka film, ka jingkhana kane ka film, phi lah ban ïathuh? Hooid, kane ka film ka don ïa ka khana bad ka base bha ïa u ba hap ban shimti ïa kata ka lyngkor ba heh duh na kata ka para jong u. Te kawei ruh ka long ba ka shong ha ki naduh nyngkong ka dei ba ïa ka rympei ïing. Ki kmie ki kpa. Lada kita ki kmie ki kpa ki ïaid ha ka lynti kaba dei, mut ka pateng jong ki ruh kam bha kam ïaid. Hynrei pat de lada ki kmie ki kpa ki la ïalam bakla lypa na bynta jong ki, la nyngkong na ki, ka mut ka pateng jong ki lei ka nang sniew shuh shuh. Tang kata hi. Raibi ha kaei, phi lah ban ïathuh khyndiat, ka raibi ha ka dong ka rukom? Ka raibi te ka dei ka jinghiar pateng kein. Lada ka dei ka bha, ka hiar pateng ka jingbha kein. Hynrei lada ka dei ka sdang na ka jingsniew, ka mut hangta kein ki ong ka raibi ka hiar pateng kein. Phi lah ban ïathuh kane ka film ka raibi kaba bha ne ka raibi kaba sniew? Ha kane ka film te ka raibi ka dei kaba sniew. Ka shipor katno kynta kane ka film? 2 kynta duna. Mut ka khana ka dei ka khana kaba long kaba jia ïa ki Khasi mo? Ka long ïing sem jong ngi ki Khasi. Kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki paidbah mo? Ka jingkyrpad jong nga te nga kyrpad ïa ki paidbah mo kiba ïa kyrshan ïa ngi na ïa ki film Khasi na ka por sha ka por, ki wan ban kyrshan ïa ngi hangne hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. To phi lah ban ïathuh phi ha kane ka film phi shim bynta kumwei? Nga dei uwei u briew uba sniew ha kane ka film. Nga long briew baroh khoit ki don la ka jong jong jingim. Ka jingim jong nga ha kane ka film ka long kaba kham pher ha ïa kiba kiwei ki film kiba nga act. Te nga ngeit skhem ba bun hi baroh khoit kiba ïa long kum nga, tang ba long katkum kane ka jingwandur jong kane ka film ka long ba ïa kaei kaba nga la leh long ngan phai dei ngan kylla biang kan. Te nga Nga sngewtynnat ban don mynta ha kum kine ki jait film. Te ka khana jong kane ka film Raibi ka dei Raibi babha ne kaba sniew ne phi lah ban khyndiat? Ka khana jong kane ka dei Raibi. Ka dei lada, ka dei kaba sniew haba nga. Te ka shi bynta long ka ai jingsneng ka. Namar balei ba ngi im na sla pyrthei. Ka mut lada nga leh nga ïa kaba bha ne kaba sniew ruh, kaba ym lah shuh ban long hapdeng no. Te kan hiar pateng kan ha ki khun ki kti jong nga, lane ha ki bahaïing basem jong nga, ka long kumta kan. Lada nga leh kaba bha ruh kan bha, lada kaba sniew ruh kan sniew. Te kata hi kan. To kane ka film phi ïa act lang shipara ne kumno ne? Kane ka film nga ïa act lang baroh shipara trai. Te Ricky ne sa dei hynmen jong nga. Te nga dei ba bud ïa ki. Te phi sngew kumno phi ha kane ka film phi ïa act shipara trai mo bad Ha ka film te nga sngewtynnat mo, ïa sngewtynnat namar ngi trei lang shipara te ngi ai jingmut lang. Kaba dei mynta ban, kaba leh nga ruh ai jingmut Ricky, kaba leh Ricky ruh ai jingmut nga. Te kawei long ngi kham, na baroh shipara te ngi kham ïa ïeit bha bad Ricky teng teng ngi long kum shiparlok. Ha ka leit ka wan ka kata ruh long ka pher ha kan jinglang shipara ngi briew ki mithuh ruh kim tip ruh ngi ba ngi dei shipara. Ngi ba shiparlok ba. Ngi pat ngi ïeit bha shipara nga bad Ricky. Phi ong ba kane ka film ka pher bha ïa phi mo, shi mynta. Ha kano rukom ka pher phi lah ban ïathuh? Ka pher bha ïa nga kane ka film namar balei katba long bun ba nga ki film te long kam long ruh kein kumne. Kane ka film kane ka storyline ïa ka line jong nga ruh long ithuh bha da. Ba nga dei uta u briew ba kumta, kumta, ba nga long man kumta. Te long ka ithuh bha ïa nga kane ka film. Lada nga long kumta kan ka kam long te kum kiwei ki film te nga la shim ka bynta jong nga te nga poi noh noh ha kawei ka bynta kaba ym hap bad nga ruh kumta kan. Te kaei ka jingkyntu ka jong phi ki paidbah? Nga kyrpad ïa ki paidbah ba ki sngewbha ban ai jingkyrshan lang ïa ka film. Namar balei nga hap ong ba nga nud ban kren ïa kaei kaba nga la dep ïohi da ki khmat. Ym dei ba nga sarong ba nga khlem ba nga ak ïa lade. Kane ka kmen jong nga, ïa ki bahaïing basem jong nga kin mynta kane hynrei. Nong katkum ka film kaba nga la ak kumtu mynshuwa haduh mynta ka dei kane ka film ba kham hit shuh shuh ha ka jingim ka jong nga kaba nga best ruh nga dang peit ïa lade, nga peit ïa baroh jong kane ka film ruh nga hun shisha. Namar balei ba nga, kane ka film ka ithuh bha. Haduh u A, haduh u B, haduh u Z kumba ong, ka ithuh bha, line by line, step by step ka ithuh bha. Te lada ki khmat jong phi kim lip wat tang lada ki lip ar sien lai sien ruh kam pher, hynrei phin ithuh beit ha kaba ar, ka lai, ba saw, ba san. Lada phim jam ïa u step ba nyngkong ruh, phi put na u step ba nyngkong, phi jam u step ba nyngkong, phi put na u step ba ar, phi jam, phi kiew na u step ba lai ruh, mut phi ithuh da, ka ithuh bha kane ka film. Naduh kaba sdang haduh kaba kut, ka ithuh bha ïa ki nongshim, ïa ki nong peit kai kane ka film. Don em ki part kiba long comic, ki part kiba long ki ïam ruh mo? Kane ka film ka don lut ba long sdang. Kaba rkhie ruh mynta, bad rkhie ruh ne ba rkhie, ynda bad kpoh ruh ta kata ruh. Kumba ong ma. Lada phi kwah ban ïohi ïa u em uba shisha, wan hangne hapoh Bijou Cinema. Hangta phin sa tip, bad phin sa rkhie ïa bler, phin sa da bad kpoh ruh. U em uba shisha u don hangne hapoh film Raibi. Te nga kyrpad ïa ki paidbah, phin wan ai lang ka jingkyrshan, ka jingkyrpad, ka jingkyrpad ka jong phi. Da kaba phin wan sakhi ïa kane ka film Raibi hangne hapoh Bijou Cinema, tang kata ïa nga khamtam ïa ki bahaïing basem, paralok ki parajor, bad ïa baroh kiba dei ki fans jong nga, tang kata hi. Khublei, khublei shibun. To ma phi lah ban ïathuh ka long kumno ka film? Ka biang ka film, hooid. Ka khana ka long kumno, ka khana? Ka khana ka long kane ka Raibi long ka jinghiar pateng kane. Long nga tharai kaba hap ban peit ki paralok mo dei ba kin kham i ka jingitynnad. Lah ban shu ïathuh khyndiat ka Raibi, ka Raibi kane ka film ka hiar pateng kumno, ka sniew ne ka babha ne? Ka babha ruh ka don hi ka Raibi, kaba sniew ruh ka don. Namar phi leh ka babha te kan Raibi ka babha ïa. Lada phi leh kaba sniew ruh ka Raibi kaba sniew. Bynta kane ka film ki bun kiba sngewsih ne kiba kmen ne kiba rkhie ne kiba. Kumno? Ki bynta kane ka film te ki bun kiba comic ne kiba sngewsih ne. Em, ki don kiba comic ruh ki don, kiba sngewsih ruh ki don. Hato ka ai jingsneng ne em ïa kiba ma? Hooid, ka ai bha kan namar ïa u shynrang ne ïa ka kynthei ruh ka ai jingsneng bha. Khamtam ïa ki kmie ki kpa. Opponent jong ka part jong phi, phi ak kum ei kum? Nga ak kum u kñi. Kñi jong no? Kñi jong u actor. Ricky. Ha, Bah Ricky bad ka Bah Ri. Ka dei parsai ki. Bad ki briew kiba ïam ha kane ka film. Kaei na kane ba pynïap? Balei phi leh aïu phi pynïap? Em, long ba ka accident kumto te ka la dei na kato kan ki ong ka raibi. Namar haduh ka khun ruh ka long raibi noh kan kato ka jingïap. Kaei ka jingkyrpad ïa phi na paidbah ma? Ka jingkyrpad na nga na ka liang jong nga ïa ki paidbah, sngewbha ban wan khnang ban wan peit ïa kane ka film Raibi. Namar ka long ka film kaba itynnad. Sa wan peit da ki khmat jong phi phin i. Sngewbha wan khlem pep. Khublei shibun. Te ba phi lah ban ïathuh ïa kane ka film, phi shim bynta ne phi shu wan peit ka mynta? Oh, nga hangne nga shu wan ban ai jingsupport lane kata ka jingkyrshan ma ba shu ong. Ngi ki para nongshna film te ngi donkam ka jingkyrshan iwei iwei shuwa hi para ma ngi. Khnang ba ki paidbah kin dup sngewthuh kan ba ngi donkam shisha ka jingkyrshan na ki paidbah ruh kan. Lada ngi kyrshan tang para ma ngi kam, ha, kan don hi kata ka jingïakyntiew para ma ngi, hynrei na ki paidbah khamtam ki donkam ka support na ki paidbah ba khnang ba ka film Khasi kan long survive, kan long kaba ïa ïew kan lada ngi ïoh ka jingkyrshan na ki paidbah. Phi lah ban ïathuh khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka film pat ka long kumno? Oh, shaphang jong kane ka film, kane ka film ka long ka film kaba itynnad. Ka don ka jingmut, ka raibi ruh haba buh ka don ka jingmut. Haba kaei kaei kiba leh, kaei kiba la leh ki hashwa jong ngi, ka pateng ka hiar, ka hiar kylla ha ki te. Lada phi leh kaba bha ne kaba sniew ruh, ka hiar pateng ha ki khun ne ha ki longïing longsem kumta kan. Ka hiar pateng kan, ka jingmut jong kane ka film ka dei kumta hi. Ka dei ka raibi ka long ka hiar pateng na kawei sha kawei. Bah Daniel, ko bai kren bad phi ngi ha kane ka taïew ka mih ka film Assamese jong Zubeen Garg mo. Roi Roi Binaleng i. Full house bai. Da jali ne ne biju ruh. Kata ruh ki duna mo ki Assamese. Bani compare bad ki jong ngi ba ko. Hynrei da mih film Khasi bad ki duna mo. Ka daw mo. Phi, ki duna ba ki Khasi. Ka daw ka long kumne kan peit. Ka por ba ka mih katu ka film Roi Roi Binale jong u Zubeen da mo. Ba la khlad na ka sla pyrthei. Katu ka film kat sha blet ka houseful bai. Katu mynta ka la create history la ka long highest grosser, kan sa long highest grosser jong ka film Assamese. Namar balei tang hapoh ar sngi ka la kamai 7 klur tam. Phin da peit ha Assam ne ha Shillong ne full house bai namar balei. Phi ngan ong kumne kan ka jinglong jong ka jaitbynriew jong kiwei ka pher te kum bad ngi. Jong kiwei em para ma ki ki kloi ban ïa kyntiew, ban ïa pyrto, ban ïa rah iwei iwei kan. Hynrei ha jong ngi pat em ngi ki paidbah jong ngi pat ki bun ban ap beit tang ka free kan. Te ai sngewbha se long ne em long ngan, long ne em long ban ai free ticket lang, long ne em long ban ïa wan peit to te. Kata kan ha ka jinglong jong ngi ki Khasi em, ngi donkam kan kata ka jingïakyntiew para ma ngi te. U ju ap than te ka ban ïoh ei, lane kata ka free ticket mo. Te wan thied ka ticket khnang ba ka film Khasi ruh kan long kaba ïa ïoh kaba survive. Kan long kumba long kiwei ki film Assamese ne ki film Manipur. Khnang kan long kiew ba kiew kiwei kan ma ngi ruh. Lada phi, lada ngim ïoh ka jingkyrshan na ka paidbah dei, ka mut ngim don jingmut te ban shna film namar kaei, kaei ba ngi shna, kaei ba ngi leh, ngi leh na bynta paidbah. Kaei kaba ngi shna, ka story ngi pynwan, ngi thoh, ngi pynbha ruh dei na bynta jong ki paidbah ba kin byrngia ma ki kan. Dei lada ngi shna tang para ma ngi nongpeit film lane tang para ma ngi nongshna film ngin peit tang para ma ngi kam don jingmut kan. Te ka daw kyntu kan pham na ki paidbah ba sngewbha da long te wan ai jingkyrshan lang ki film Khasi. Ym tang ïa kane, hynrei kiwei kiwei kumjuh ban wan ai jingkyrshan lang khnang ba kan long ka film Khasi ka ban kiew na kawei ka por sha kawei pat kan. Tang kata hi. Wei dei ba kane ka khana ka don em ki khana kiba, ki don khana kiba sngewsih ne kiba ïam ne? Oh, ha kane ka film, lada peit kane ka film, ha kane ka film ka long ka film kaba long masala ma khyndiat, ka don ka jingïashoh ruh, ka don ka action ruh, ka don kane ka comedy ruh kumba ong pynsang rkhie ma. Te ka don ka love story ruh, ka jingïeit ruh, ka don ka jingïeit shipara ruh kumno u hynmen u teh lakam ïa ki para ban lait na ka jingshangtuh lane ka jingïadakait ha ka jinglong samla jong ki ma. Te kata ka bun na ka khana jong kane ka film. Te sngewbha ki paidbah baroh ban wan peit namar kane ka film ka don shisha kata ka khana kaban phin byrngia ruh, phin don kata ka jingpang mynsiem ruh ba phi peit kane ka film. Ta, ne. Kata kata hi. Ta, sdang ma ba sdang. Phi lah ban ïathuh ïa ka khana jong kane ka film? Ka film ka best bha, ka jingrikhie ha ka film ruh ka bun, ka jingïam ruh ka bun. Ka action jong i Bah Ricky ruh ka best bha namar ba i dei hynmen jong i actress. Te ka best bha nadong shalong. Te phi lah ban ïathuh ka raibi ka bha ne ka sniew ne? Ka raibi ka long kumno, ka raibi kaba bha ne kaba sniew kaba hiar? Nyngkong ngam tip mo ka jingmut raibi, te nga shu i ba ki shu thoh poster ka shooting ka film Raibi. Te nga shu wan peit, shu ong ka film Raibi, te hadien ynda nga la wan peit pat nga sa sdang tip ba ka jingmut raibi te ka long kumta kein ba kam da bha hi da. Phi shim bynta ha kane ka film ne khlem shim bynta? Nga khlem shim bynta. Kaei ka jingkyrpad jong phi ne paidbah? Ka jingkyrpad jong nga te ka long ba ka film ka best palat. Te mynta ka sngi ka 7 tarik ïa wan hangne ban peit ïa ka film Raibi. Nga kyrpad ïa ki sien ïa wan ban peit lada phi la por ba ka sngi ka dang bun, ïa wan peit, sa ïa wan.